Kibor penyak district Jongka East Khasi Hills mentah kata yo kilalet jurip ye kidukan kibadon hakeleng kanong ba shalong ban pet perman baki dei ban bu renti ye ki kendon jing betha ban yada naka klam COVID-19. Ki majestor dengkat pat ki pulet kilakhang kerdap ru ye ki kattu kat ni teli kidukan kibam shimla but satya ye ki kendon jing betha Jongka Sorkar. DC on shops closure. Hakajing jurip sendat ye kedukan di jingdi ki majestor kila syam babun hi kila syam kila jingada dah ka babut renti ye ki kendon jing betha hakaba kila bu ye ki hand sanitizer bat amsha banyalum briutan nalor kani kala let jurip ye kedukan bam bat kila syam ba kila bu ye ki hand sanitizer jakat hetkti ban pensyong paji ye ki nongwan bam bat kila mi benya ru ba ki trai dukan ba ki nong trai ke de bandeng ye ki mas bat wat ye ki briu ki bawan thi jing thi ru ki de bandeng be ye ki mas haba ki majestor kila syam ba ki trai dukan kim syam la bu renti ye ki kendon jing betha kila pha khang kredep no shipori ki ni kedukan kum ke jing pen saja Shushu ki majestor ba ki pulet ki lakmi benya ru ye ki pat ba ki bayat bayang hakaleng kanong ba shalong ba ki dei bandeng ye ki mas bat haba ki lalap ye ki pat ba ki le persya ye kani ki ladan kuna yaki haba yakran bat ke deputy commissioner Jongka East Khasi Hills kakong Isawanda lalu kalaong ki ladon ka tuk ni teli kidukan ki belacak khang kerdem namar ka jing bombut renti ye ki kendon jing betha bat lale ye kani khnang ban pentikna ba kidukan ki badon hapot nong ba shalong ki dei ban but renti ye ki kendon jing betha ban yada nak jing pang COVID-19 Kalaong baki nong nyak kali bat nong nyak bos kim dei ban kit bun ngut palat ki briu ndrei ki dei ban but renti ye ki jing betha bat kim dei ru ban shim kabu ban o hakador ka barem ya ka bai kali bat kala kentu ye ki pat ba baki dei ban ujor nang baki bor badai kimi kinyo ban le da ka bateng e ya kini kinong shim kabu PE watla ngila ai ka jingtha ngila ai ka order babaro ki business establishments ki jaka kamai ki dukan bat ki wei ki dei ban but thik ya ki health protocol namar kini ki jaka pat ba ha ka ki brio ki wan ki mi ngi don kam ban but thik ya ka health protocol kum ka jing deng jong ka mask kum ka jing bu jong ka hand sanitizer bat ka jing penjengai iwei pat wat la kata ru ni layo I badon kat tu kat ni ki dukan ki ba shimsting hadu kata ki bam patiau ki bam ken snap ye kini ki order ti hagini ki sngi ki magistrate jongi ki la lab badon kum kita ki dukan hang tu hingi ong ye ki ban ai no ko order ban khangdam teringkat bat ki police ki we ki executive magistrates bat ting ka jingerap jong ki borshnong ru ni recommend ni kini ki jaka ban khang bat ni khang kumba shitayo shipos ngi hadu bakin da ai jubab Kenang bakan long ka jinx neng ki weipat bat kumjo ru baki breu kan smuthu bakan ni mdei ban kensting namar ba ka jingle jong phi ka bu yaki weipat ha ka jingma ha ka jing shisha kam dei tang phi ngila asdang na ka jing dan kuna yaki breu ki ba ya klem mas ki ba le klem akor ki ba bia shamadan kat kum ki ka jing ka kindon jong ka meglai epidemic diseases COVID-19 regulations Hagaju kapor kani kajing khang jong kidukan miru ngile but nalor kata yakino ki briu ki ba pinken ya ki rules lani kajing ptha jong ka district administration ha ka be dei bat ka quarantine bat ka isolation yakini ru ngila ai kum basau santli ki legal notice yakini ki briu namar badon ki briu ba what hadin bala de test ru ha ka jik shisha ki dei ban set slung la de ki dei ban shong khop hayeng tang bangi yo jing tip na ki shnong na ki parlok parjor na ki doctor bakiyat sharum shaneng ki let shani shitai te kumni ki toru ngi ai jing tip wood show pulit but ni tho ye ki da kata ka notice under section 133 bakin ai kata ka jubab shangi but yakini nang ni shakmat ngin dang le kumta namar ngim kwa ye ki briu bakin bu ya ka jing im jong ki wei ha ka jing ma Pi kumbalong menta ya ka public transport ka sorkar ka rai ba kanyat bed kumjuru ya ka seating capacity kanyat ka kum ka capacity ka ba ai ka transport department ka bamut ba ka tu ka ya ki light motor vehicles kumta ya ki bus kumta kampat don hadu menta ya ka tu ka ngin ong no 50% seating hinre ki brio ki don kam bandeng ya ka mas u driver u don kam ban bu sanitizer
ka nom dei bandon ka nu ka jing shong khapnya namar yo report ba hiwi taksi baret ki rung kum ton riungut nyongut ti kata kalong ka ba ma hado kata badru kalong ka jing pen khen iki an ki kendon jong ka motor vehicle rules bat kum choru iki covid prevention protocols ka bangila ai na kaliang jongi te kumi kini ru menen phila bani ngala bani ka wai ko order ngila ong ki police ki MVI u DTO bat kum cho ki magistrates bat ki instant commanders jongi da don kinu ki taxi ki ba khen step lani ki ba dang le ya kini sngo bha ai ka number jongki ka license number jongki shangi lani shi ki police bat ngin shim ya ka action ka ba kya